Ka step bat ka sngi ka babha bat ka balakar khu tu kan long yipi baro ki basngap ya kani ka program morning mana ha kani ka por. Ka khubor ka bangini pusan na ka ktinu blay menta ka long ngap ka ujisu u ong happy. Ka gospel ka jong Yohanes ka lanong ka bakhat sao ka khot ka banengkong ujisu ong wat ki khuslai na ka donut jong pi to ngej pi ha ublay to ngej hangaro. Kini ki ktin ki jong Jesu Christ ki senran ki jong u hadin ba ula sngotu bat ula yo ya ka jing khuslai jing mot ya ka jing khuslai jong ka mensim onda haba ki latip ba un salej no na ki shauk pa bat kumta ka wan ki jing sngo marway ka wan ki jing sngo kanja ka wan ki jing sngo melung ha ka donut jong ki haba ki dip ba dry jong ki unong hikai jongki ukanrat jongki un salej no naki kajing kali kalong balay baki briu ki khuslai haga gospel ka jong Matius lanong ka banriu kan khot ka ba arphosan ujisu ukren shaphang ka jing khuslai wong namar ka tang ong happy wat khuslai la ka jing im ka ba phin bam lani ka ba phin di lemne ka met jongpi ka ba pin kop ka jing im kamlong kam kor ya ka jing bam ka metru ya ka jan kop ujisu yo baki babon ba ki briu ka jing khuslai ka wan namar ki jing don kam ha ka do namar ki jing im ha ka ne ka perthei don ki ba khuslai namar ka yo ka kot namar ka trei ka kta namar ka bam ka di kampiang namar ka kop ka sem namar ki ki bangi ya kendu hakado ki jingdon kam hakado ki jing tingkhu hakado kini ki pen khuslai ya ka jingmot je perkhat bari ka mensim ka jong briu deina kata kadau ujisu ukraini kini ki ktin om dei tangi senran re yanga bat ya phiru namar ki ki bangi ya kendu ngi shem hagani ka perthai do ki penlong yangi bangin khuslai ngimla klem da perkhat ngimla klem da khuslai ngimla klem da khia ga jingmut ji perkhat penban ka bible ka kren ba ujisu ong wat chwa ya ka hima ki bning bat ya ka hok ka jau blai te ki ne ki baro on sa ai lang tam happy ujisu ong wat khuslai kam dei ka manu blai bangin khuslai bat naga ta ka daw wong gi sunran wat ki khuslai ka anut jongpi compare ki jing shema ki jing im jongi compare hakado ki jing kendo ki jing don kam ki ba pen khuslai yangi ki jing dona ki jing tam ki jing chia ki bang kendo hagani ka perthai do ki la ban pen khuslai pen du thia du dem yangi henry jisu ong wat khuslai wat ki khuslai ne ga donut jongpi to ngej hanga to ngej ru hau kpa kijing kta na gajing khuslai ka probeb ka lanong ka bakhat ar ka khot ar phosan ka ong ba kijing khia ka mensimu briu ki pendor ring khung yaka donut ka jong briu bat ha ka probeb lanong ka bakhat nyau ka khot ka ba ar pho ar ka bible ka yathu ba ka jing so si ki jing khuslai ki penter khong ya ki shing ha ka met jong briu bat kom ta ka ni ka kta ka khot ka khia ka kta ya ka met ubriu baro shirnyeng ke jing khuslai ka kta ya ka donut ka mensim ka kta ya ka met ya ki shing but haka gospel Lukas nong ka pragat khot ka bakhat sao ujisu kren ya ka pharshi bagi jing khuslai perthei ki bo briu ya kendo ki khang no ya ka jing roi ya ka jing manbha ka bakan jaman sim ha ka jing im jong unomla panau briu baseso badru unamla ban sanna ke jinglong mensim on kejap no ya kata ke jinglong mensim ya ke jing kemen ke jing suk bo bleu ai hu daki ki jing khuslai jong ka perthei da kata kata jisu ukren ya ka pharshi ka gospel Lukas nong ka bapra ka pharshi shapang nong bet bo sambai ba ha ba pening ding sia umi ujing thung tangba yauni ujing thung la kejap no da kita ki ding sia ki baran saudong jong u bat umla ban seso umla ban long u ba khlain bat umla ban long bejerngam
kum juru ha ke jing im kan jaman sim jongi ka kta i ke jing im kan jaman sim jongi im la ban se so ke jing im kan jaman sim ladang i ai la di ke jing khuslai bahkan kejap ya ke jing mut je perkhat ya ka do anut jongi deina kata katau ke ei ka bangi dei ban le haba laban yingi de ke jing khuslai na ka por se ka por ka shiti panengkong Petros nang pesan kat khot ka ban riu bat nyau ka ong da ka babret halor jong u gi jing khuslai jong pi baro namar usuma su kher ma u shapang jong pi ujisu utip ye gi jing don kam jongi utip ye gi jing don kam jong adam ka im na kata ka daw shwa ban tau yu adam ka im u tau shwa ye ki aka baro ki bau adam ka im ki don kam bat deina kata ka daw ka kam jongi ka long bangin dip bat bangin ngai bat bangin shania hau ba usumar ya ke jing im jongi utip ya kala shai jongi utip ya ka menta jongi utip ya ki jinon kam jongi bat kata ka jing shania hau ka penlong ba ka jinget kan wan ka jing snothu kata ka jing kemen kan wan bat kata ka jing jathat kan wan ha ka do nut jongi ka kitab jong Isaya ka ong ba men pen janai ya kata ke jingsuk hauta uba penne ila ke jingmut hame ke jingsuk ka janai ublai kan long hauta ubriu uba penne den ye ke jingmut bari ka do not da ke jinget ke jing shania haublai uji suong gospel Matius khatwel nong khot arpo prat khundai uong wan pi hanga paro ki bathat ki bakhia ke jingkit tingan penjem ye pi padu ong ru kumno tu shim ya kalengkor jonga hapi tu hikai ru nanga da bangau balului baru berit haga do no te pin shim ka baja thaji ki men sim jong pi kumno ngin bread igi jingkit bakia jongi hau jisu kumno ngin bread igi jing khuslai igi jing sosi igi jongi hau jisu ka shitiu apostle Paul chiki pil no basaud khot riu ko haki aka baro wat khuslai kidan kidau shibun ki bapenlong yangi bangin khuslai rei ka bible ko ang habaro kita kidau ki jing shim jangi baro wat khuslai ti kumnong in le haba ke jing khuslai ka wan baga bible ko ang bread ki jing khuslai jong pi hau trai bar bu jisu ang wan pi nga baro ki bathaj bakia ki jingkit kan penjem pi kumnong in le ban bread kita ki jingkit hau trai kumnong in le ban bread ki jing khuslai ki jong ni shau trai ka bible ko ong henry ha ka aka baro da ka jing duai ber ka jing karpat lembat ka jing ai tu pin pendem ka jing pan jok pi shau play ka bas don kam bat ka bangi dei ban le hapdeng ki jing khuslai ki jing sosi ki jing im ki jing ban khia ki jing im bang ya kendo ka bangi don kam ban le ka lenti ka bangi dei ban yat ka long ban duai hau play ban karpat ban ai ban pentip ya kata ke jing shem jing kendu di kuslai jing show try na kata kadau Isaya sa Paul nong kat khalai puwei kitab Isaya ko ang kita ki ba ap mi ho try kin pentamai bor on pentamai bor yangi on pen klan ya ke jing mot ya ka do not bi jing sosi jing kuslai kanam la ban yo jaka ban kijap ban khia yangi lada ni ap kami ho try ni don ki khosiu khamat utrai ngi dem ngi penrit ngi the ye ka do not komba ka hana ka the ye ka do not jong ka baro ha ga jing duai shau play kom tau play juba bi jing duai jong ka weng no ge jing kuslai je so sri jong ka mangi ru ngi la ban ye kendu ye ka no ge jing kuslai ge jing im na ki no ki dau ha ga ne ka prathai do bang ye kendu henry jisu ang wat ki kuslai ne ka do not jong pi do ngai hau ka ba to ge hanga dongin yo ya ke jing ke jing shan ya ho try dongin duai ha baro ke jing shem de ke jing im jongi ba dongin ngin up how try ngin shan ya how try but kom tau try un penjai jai un penjai thai ke jing mo ji perkhat jongi bar ka do no jongi da ke jing sok bat ke jing men ke jong ngan duai ke ni ka por na ka benta jongi ki bi osngau ya kani ka khubor kani ka por phila bandan ha ka no ke jing shem je ke jing im ka ba pen khuslai ka ba pen du thia du dem ya phi ka ba pen long ya phi ba phi nam la ban bam ban yo thia sok u blai unda wan chngo blai unda karkhu blai unda don rengkat bat phi bat u blai
unda ya lam ya pi pendap ya pi de gejing kemen gejing sok un penjajah ya pi ngan duai ni kapor ablay pa jongi pahabneng haga kerteng ka jauji subana nasre de kun jome aingo emen ta kaktin jome ni kapor ba me ong wat ki khuslai na ga da no jompi ngatip adan shibon nangi ngi khuslai ngimla klem khuslai ngimla klem da khia jingmot je perkhat namar ki jinga kendu hagi jing im ki ba long ka dau bangin khuslai in so si ring melong ke jing kemen ke jing sok try me ong wat ki khuslai na ga da no jompi komta duai na ga bentang kito ki balaban khia de ke jing khuslai ji so si ki jing sok sat hagi jing im to wan mame man law no sok kerdo ha ke jing im jongki ki ba pen khuslai pendu tia du de mi ki betingen pen shai bor ye ki pelai lu ye ki ko try man sim jing khuslai ji so si la weng la pen kan react te jisu ka donot ba khia ke jing mot ba khia la weng ha te jisu ba try ke jing kemen jing sok jome kan long haki ha te jisu bana naswet duai ngapan ni paro amen.